Kebeli pi baru, pi kwah abandi pule nos, habang gelur haka college ke bapau bah. Okay, sampai ikan ke video haduk pandakut. Ka East West Group of Institution hapo Bangalore kadai ro kabala organize jaka India Nursing Council bat kadai ro ka college ka mala pau bha hapo Bangalore bat ne phila ro banyo 6% ka job placement tani ka jingtre ka clinical experience ro ka biang ha ka campus ka ba internat bat ka ba he bat kham tam ka ne ka college ka ni ka hospital ong ajong bat ka airo ya ka education loan na ka banta student bat la bon ni na re ki student ki badela na ko me ya ki mala di pule ki mala di tre bat ki mala di training ha ka ne ka college te ngakar pa di baro working slam na marka seat ado minta ka si ka long limit ila da ko bante bi ki jingti bi babni aro pila ban contact ki number ki bangala de bu ko ka wi ko ne tre ka office jengane ka East West Group of Institution ro kadon hapo Shillong. Ila da ko ban lik mi, isa lik ni. Tangki ni clear, let's go. Bye bye.